kabam dan kam le seu trawi kata kabam pi plan pi mudur bahkan long mereka long kabam dan kam pi morul deb lupa ye kai kaban saja rul deb lupa kai kaban salong tadeng ta ontra kadi kaman ge jome kemen nahi kita mut ban thiet ta ka yeng bai pi do te pi mut ban thiet ta ka jaka le se pi do ta ka jaka pi mut ban thiet ta ka kali pi yo ani pi mut ban le kom ta ban plan kom ta ke jim fi kata khamor long ta ke khalam poi se ru wanam kthang maru ble umle ye kata kabam dan kam nyo bet bakata ka ba pi phim yo menta ka dei bet kabam dan kam re ka ba kham kong san ka long ye ka ba phin im gat kom ka tien ke chong blai kwa ban duai ngam da jong phi ne ka por ka ba menta ka babel ka oi kata bom tang du pu hi bo breun em han re da ka tien baro ka ba mi na kshin tor ka jong blai kam de e phi ban im tang ha ka ba kan ja do phin yo e tang ke jing ka pu ba kan ja do